kasi sajan ka arpo tarik unaitung uba Shaklar Wajri MLA ka Mauthat Rashan ubalong ru Menteri Bapet Yakatana Sport and Youth Affair jong ka sarkar jala ulahyar sya ka Shinong Mauli West Khasi Hills menyedon ringkat ka final football bala pelong da ka Jeseng Samla Balang Presbyterian Mauli. Katai ke jing lakai football kalong kum shibenta ban penmi pisa na ka benta jong ka balang haswa bakan sarki ya ka jingdap shispa arpos nam house nam ban wan. Ha kate ke lempung ye lekai baro ki balang hapo ka district Mauli kila wan man shim benta na du pastang Henry ki bapoi sha ka final ki de ki atali ki ken hon ye lekai kata ka veteran group block 1 persha ka veteran group block 2 Haswa ban stang ye kate ka final kala don ka jingi lekai parlok chong ki skin thai hapren ka jinga seng ken thai balang mau pansin persha ya ka jinga seng ken thai balang mau sa ha ka ba ka ken hon ye lekai chong ka jinga seng ken thai mau pansin kala khorjing job Katba ka final jong ki rang pa pan veteran block 2 kala Korea ka nam job persha ka veteran block 1 ha ka te ka sngi ha shwaban stang ka jingine kai na kalyang ka jinga seng samla balang mauli kala IT ka memorandum sha uba Shaklar Wajri menteri ka sarkar jilla ubalong ukongsan ha ka te ka sngi la don langru Dr. Men Basan KP Pangyang kom usembut kongsan ubadei ru MLA Barim ka rembrai jerngam ki pastor ki temen basan jong ka balang bat kiwe ki balang ki nongilam jong ka jeseng samla jengeseng kenthei bat ki patba jong ka balang kom ju ru ki badei na kiwe pat ki kenhun balang Nila ya sngau ya katu memorandum ya kabala pen sngau do sekretari jongka jingiseng samlang ni po balang Presbyterian Mauli lapen sngau ya gitu jingdon kam nakam taka balang ngadap ta kejingkemen ya kabangan ong ye pi haga jing yalam nanti jong teman besan ki pangyang nakapor da kaboburam ngakren ya kani warla imsim lalong su inong mikmat jong pi akan ni kenti ke pemerintah. Henry kemensim rangba ke jingmun jing perkat rangba. Ba nakapor sakapor idang yai tri sistem bit nakabenta jongpi. Ba in one ba in kendu. Ba nakapor sakapor bendang yai kren. Nakamta ke jing berkajing don kam jongpi paro. Kajing don kam nakamta kan ngek balang ru. Nakaliang iten dan besan ke bipang yang haringkat ki pastor. Nakaliang ke jongkir kilawan nakapor sakapor banyak kendu. Di kumungaong yepi ngasuthu kajing don kam ngasuthu kajing kina kaliang kajonga hakani ka klip mat ka pemerintah masumbangan kular yepi kani ka por bayi kini kajing don kam ya ka pamapi filabo ka memorandum nakaliang kajonga ngan sapun urlong badia kata kan sadang don kajing ya keren le si kajing ya penbej bat kini kinong yalam jong ka balang ngabu ka jing terpat api gipajba ba penyiasannya aki baik ini ki baro kandang don kajingi penbaik apa dengan kejonga berkejongki dengan kermen scam bakunta ba kiladon kini ki pastor ki jemen basan ba kata kajingi penbaik kejongi kan selong ke besaiso kumongong yepi ngalakular ya kabangan saai kajingi ram na kabenta kajing don kam jong kani balang di sasisin pat kuble shibo ne na kabenta jong pi baro iwe pat iwe nga ai kuble kerpangi kini ki tim ki belai sim mentah kanika tournament ba pilai apoi hadu ke final ban ngajuong bah kajing yakun udon ubajob ban udon ubarem kamen sim kata ke sportsmanship ke memengingi ong kamen sim na kabenta ke sports ba kamut bah bangipoi sa kajing rem bangin do no kajing kerman ya kiba job ngajuong balada pi job hang ni ngidi bandang bu ikatong bandang ni sakman bangin nang kiu susu salor Henry ki barem ru ngajuang
bawat num do mensim don ka jingkerman yai tresitam hakawi kesngi mapiru insayo penket uso to ka jingjob jesa sisin khuble sibone nakam ta jong pi baro iwi pediwe nga kidbok kidreng ya ka bapinang yayo ya ka met ka bakoi ka bakia bat khamtam bau blei undang don rengkat lang bat ngi iwe iwe hoi ke member ndom jo pir pisa pule hang ni te kan penken mau ru khandia dia misar don borom bakane ka balang hang ni mentak ra ke sispa arsan ligis nem bat kan sa yo ban pediang ya kane ka sinot hakan hi ke balang ramrai presbytery ngidon haramrai ya ka headquarter kum ka ramrai enrei ka balang mauli ka host ka pediang mo kan penlong hang ni marhadin cuma hang ni kadon kamadan hang tai ka ba kidi ki khon balang bat ka klub hang ni akan mau kilio ka jaka ka papiang bat ka ni ka jing trei ni ka surok manta ta ka jing kerkhu ku jong ulai ngala ban keren hang ni ba katai ka madan ba ka ban penlong ka jing seng nama ini di barit min sebren borom na mar ka dei ka ba kil ai ka government de halendet jonga ka don kamadan ka ba khamyar ka ba khamhe pat kamadam nan pelong gaji seng ka bahe du te don bok bagane ka surok khabangi trei ka company ba pet ya ka ngai kumba pila pen kre ru ya ka madan ka ba kham bun sha ya ka ni pada kata ka madan ka ba pi penlong ya ki jong ka klop ru sulong ka ban nang pen bha pila pen kre lu kita berkhoj te ka ni ka long ka ge jing kemen ba menta pi yo ban ra ke ji spar san snem pin sa pediang ya sinot ka ba haka balang jongi thangin yo tang sisi na ka ji spar snem ning yo spar snem mo te kane hi ka balang kan pediang te kani ka jubilee jong pi spar san snem bat halpo ki sausan snem akhmat kamot pila yo ban pediang ya ka sinot te ka jing don jongi menta ka ni ka singi bu ka jing kerku kerdo bau play nang kerku ya ka ni ka balang ya ni ki kun samla jongi bat haka jing don jongi minister ban borom jong ka sport nga kwa bandong ba kane ka ba phi sim menta jong bar khoi ki balang o kim poilut saka final menta ka si don lang rei bar khoi kitu gi bai sim menta pele wan nang ne te nakaturu ngangai ba ka sarkar jongi ka kwa be ki kun samla jongi kindam don tang hang ne haka sap haka badan ka bangi don menta ka lapli ka lat banmi nalasnong bandon haka district level hadu ke national level i minister jongi dang man haka de ka tayo blada pakaba ngila fix ka tarik khadar tarik kadon ka tu ka meeting ka jongi ngile ka sungai biang balai ba minister na po ka ministry jong ka sports jong ka sarkar india ngai la lechdu delhi ya kren banwanra ya ka roy ka par haka ni ka jalla ka jongi ban penslur ya ka lat kelenti jong ki badan ka sap kanunu ka sap ha ka sports ka pipidon tam kutchu tang hang ni bat ke jingwan jong i menta ka si hang ni lese la dangim yo ilut ru karamrai baru ko we kala kande mensim te tu sports minister la poi po karamrai jengam constituency bat ngidang don lese kilat ki ba main pelaj ketika thain lang pi jong i ba katai karamrai ru yong lalong kumnu ru ba lese kala yo lat ban rung hang ni kanai mensim ya ki sam lagi babun ki bangatip ki don mentah haki disiplin ki ba fair ki ba ini yo una ban ai mensim ru ba ka sarkar ka don gelenti ban lam ya ki syaka weipat ke platform ne syaka cakai lekai ka ba khamsha jengai ba na ka sinong ka bugidon lar bidon ki sap pitristom pi pedon kap hok ya ka i minister jongi ipai ru ya ka bentar